Hello viewers, ma nga Ishan Swer. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Bad nga ai khublei ka step kaba kmen ïa phi mynta ka 26 tarik jong u January ha ka kyrteng kaba thiang tam jong u Jisu Khrist u Nongpynim. Bad ka por ka dang long saw shiteng. Te ban ym pynslem shuh nga kwah ban ai kane ka jingkren mynta da sngap bha. Kan long ka jingkyrkhu ïa phi bad ha kajuh ka por kan long ka jingmaham ïa phi. Ka kyrteng jong kane ka jingkren nga ai: Hato nga la jan long kum u Judas? Kane ka jingkren ka dei shaphang u Judas. Bad da kane ka jingkren nga ong ngi lah ban ïit bniah ïa lade. Hato ngi la jan long mo kum u Judas? To, khublei shibun, para ngan sdang noh. Ngin ïa pule bad nga na ka Gospel u Matthias ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 16. Ki kyntien kiba ong kumne: Ynda kumta, uwei na ki 12 ngut, ïa uba ki khot u Judas Iskariot, u la leit ha kita ki rangbah lyngdoh. U la ong, phin ai aïu ha nga ba ngan die noh ïa u ha phi? Ki la thew te ha u 30 ki sbai rupa. Naduh kata te u la wad dong kaba bit ba un ai noh ïa u. Phi para bangeit, kumba phi tip ba u Judas u dei uto u 12 ngut na ki synran, u dei uba la don ryngkat bad u Jisu Khrist. U la mad ki jingbha jong u Jisu Khrist. Nga lah ban ong ba ha kajuh ka por, lehse ki briew ki la wan sha ka jingpynim ruh lyngba u Judas. Hynrei u leh kumno? Namar ba u ïeit sbai, u la die noh ïa u Jisu Khrist da 30 ki sbai rupa. Ka jingkylli kaba buh mynta ka long, hato ngi ruh ngi la die noh ne em ïa u Jisu Khrist ïa ka jingshisha kaba katkum ka ktien U Blei ha ki rangbah lyngdoh, ki riewniam, ïa ka jingshisha ba u Jisu Khrist u la pynpaw ha phi tang namar ba ngi ïeit sbai? Peit hangne, phin ïathuh mo, hangno u die u Judas hangne, u thoh, u la leit ha kita ki rangbah lyngdoh, u la ong, phin ai aïu ïa nga? Ki rangbah lyngdoh, ngan ong ïa phi, ha kato ka por ki dei kiba tip bha ïa ka aiñ jong u Moses. Ki lah ban dei ruh na kato ka Sanhedrin Church, na kato ka balang ha Sanhedrin. Ne ki lah ban dei ruh kiba ïadon bynta lang bad ki Pharisi bad ki Sadusi kiba tip bha. Kim dei ki briew jong ka shipai Rom. Hangto ka por ka dei ka Roman Empire, hynrei ki dei ki briew kiba, ki Jiw hi, kiba tip bha ïa ka ktien jong U Blei. Te hato ngi die noh mo ïa u Jisu Khrist ïa ka jingshisha ha ki rangbah lyngdoh? Lehse U Blei u la pynpaw ïa phi da U Mynsiem Bakhuid ba phi dei ban thied ïa ka jingshisha bad ban ym die noh ïa ka, bad mih noh na kano kano ka jingbym shisha. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, U Blei u la pynpaw ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Hynrei hato phi sheptieng noh mo, namar ba ïoh phi duh noh ïa ki sbai, phi pynïap ïa ka jingïatiplem kumba u Judas u pynïap noh ïa ka jingtiplem jong u? Lehse U Mynsiem Bakhuid u la kyntu ïa phi ïa ka jingshisha kaba phi dei ban mih noh na kata ka jingbym shisha. Phi la sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, u la trei U Mynsiem Bakhuid ïa phi. Hynrei namar ba phim kwah ban ïeit ïa ka pisa, ïa ka kyrdan bad ïa ka nam, U Mynsiem Bakhuid u la kyntu ïa phi daiñ shi daiñ, daiñ shi daiñ, daiñ shi daiñ. Hynrei phi leh kumno? Phi kwah ban pynsngewbha ïa ki rangbah lyngdoh. Phi kwah ruh, phim lah ban ïeit ruh ïa ka pisa. Bad phi shaniah ha ka pisa ïa ka jingim jong phi, phim nud ban shaniah ha U Blei. Dei hangta Phi sdang ban die noh ïa u Jisu Khrist, phi sdang ban die noh ïa ka jingshisha. Hato phi isih mo ïa u Jisu Khrist, phi isih mo ïa ka jingshisha? Peit ka ktien jong U Blei na ka Proverbs 23:23, ka dkhot kaba 23 bad 24 ka ong, to thied ïa ka jingshisha bad wat die ïa ka, ïa ka jingstad ruh bad ïa ka jinghikai bad ïa ka jingshemphang. Hato phi ïa compromise noh mo bad kata ka jingshisha kaba u Jisu Khrist u la ai ïa phi? Phi tip, para bangeit, nga kren ïa phi ïa ito iba, ngam kren ni in general, nga kren ïa phi ïa uto u briew, ïa kato ka briew, ïa kato ka longkmie kaba phi la tip ïa ka jingshisha. Phi la tip ïa ka jingshisha jong ka jingkha arsien, katkum ba ka ktien jong U Blei. Phi la tip ba phi dei ban shakri ïa U Blei ha u mynsiem bad ka jingshisha, ym katkum ki niam ki rukom. Phi la mad shisien hynrei phim treh ban thied ïa ka jingshisha, phi die pynban ïa ka jingshisha. Kaba ar, ngan ong u Judas, wat hadien, ka point kaba ar nga kwah ban kren, ba u Judas, wat hadien ba u la dep die noh ïa ka jingshisha ha ki rangbah lyngdoh, ka jingïatiplem jong u ka la ïap. Ngan ong ïa phi, u leit ban bam jingkhawai U Trai khlem da burom ïa ka met jong u Jisu Khrist. Kynmaw ba ka jingkhawai U Trai ka dei kaba kyntang ba ngi dei ban bam da ka jingkhuid jong ka dohnud jong ka mynsiem, khlem ka jingarsap, ngan ong ïa phi. Hynrei u Judas, nalor ba u la die ïa u Jisu ha kato ka miet kaba u Jisu un sa leit ban ïap, u Judas u wan ryngkat bad u Jisu, u bam ïa ka jingkhawai U Trai. Ngin ïa pule ïa phi bad kaei kaba jia, ngan ong ïa phi. Ka gospel, ngin ïa pule na ka gospel Mathaios, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 20 haduh kaba 30. Haba la jan miet te u la shong bam bad kita ki 12 ngut. Te haba ki dang ïa bam, u la ong, shisha nga ong ha phi ba uwei na phi un die noh ïa nga. Te ki la sngewsih eh bad ki la sdang uwei pa uwei na ki ban ïa ong ha u, ma nga ko Trai? U da ïathuh u la ong, uta uba pynngam ïa ka kti ha ka pliang lem bad nga, uta keiñ uban die noh ïa nga. U Khun u briew shisha un sa leit kumba la thoh shaphang jong u. Hynrei kordit ïa uta u briew da uba yn die noh ïa u Khun u briew. Ka la bha ïa uta u briew lada ym shym la kha satia ïa u. Ynda kumta u Judas uba la die noh ïa u, u da ïathuh u la ong, dei ma nga ko Kynrad? U la ïathuh ha u, me la ong keiñ. Te haba ki dang ïa bam, u Jisu u la shim ïa u khupu. Bad ynda u la nguh u la kdiah bad u la ai ha ki synran. U la ong, to shim, to bam ïa une u khupu, u long ka met jong nga. Ynda u la shim ïa ka khuri ruh, bad ba u la nguh u la ai ha ki, u da ong, to dih na kane phi baroh. Na kane ka long ka snam jong nga, kaba ka jong ka jutang bathymmai, ïa kaba yn sa pynmih noh na ka bynta kiba bun, ïa kaban map noh ki pop. Nga ruh nga ong ha phi ba ngan ym dih shuh naduh mynta na kane ka um soh u dieng waiñ, tad ynda kata ka sngi ba ngan dih thymmai ïa ka lem bad phi ha ka hima u Kpa jong nga. Te haba ki la ïa rwai Salm ki la ïeh noh, leit noh sha u lum Olib. Phi i u Judas u leh kumno ne? Nalor ba la dep die ïa u Jisu Khrist, u wan ban participate ne wan ban shim na kato ka miej ka jong U Trai, ngan ong ïa phi, ka jingkhawai U Trai kaba ngi ju ïaleh barabor. Bad u dang nud hi ban ong ïa u Jisu Khrist, hato dei ma nga mo Jisu Khrist ban die noh ïa me? Jisu Khrist u ong, me la ong keiñ. Ka la eh, ngan ong ïa phi, ka dohnud jong u Judas ka la eh, ka conscience ka la eh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba lada ngi ïaleh pop, sha ïaleh pop, ïaleh pop, sha ïaleh pop, kan poi ka por ba yn sa thang saw ïa ka jingïatiplem jong ngi. Hato haba ngi la tip ïa ka jingshisha, ngi ïaleh pop, ngi ïa die, mo, ngi ïa ïeit ïa ka kyrdan, ngan ong ïa phi, U Blei u la phah ban mih ïa phi na kato ka jaka kaba haba phi die noh ïa ka jingshisha, ngam tip kano Para bangeit, ngam kwah ban ong kaei kaei ne sa bishar ïa ma phi. Ka jaka kaba phi die noh ïa ka jingshisha, nong. Phim kren ïa ka jingshisha, phim kren ïa ka jingkylla kaba mut, phim kren ïa ka jingkha arsien kaba na u um bad u mynsiem, phim treh ban ïaid ïa ka hok jong U Blei, phim treh ban kren bad ïa ka jingshisha. Lehse phi lah ban long u nongïalam ha kane ka por. Kum u Judas uba long u 12 ngut na ki synran. Lehse phi ruh phi la long u nongïalam, phi la long u synran jong u Jisu Khrist. Hynrei kum u Judas lehse ngi die noh. Peit ka ktien jong U Blei, ka maham ba ngim dei ban shim jingkhawai U Trai khlem da burom ïa ka met jong U Trai. Hato ngi bam mo ïa ka jingkhawai U Trai bad ka pop? Ne ngi bam mo ïa ka jingkhawai U Trai da ka dohnud kaba sngur? Hato ngi bam ïa ka jingkhawai U Trai bad ka pop awria? Ka pop jong ka jingbuaid, ka pop jong ka jingbishni briew, ka pop jong ka jingpihuiñ, ka pop jong ka jingmam ïamap, ka pop jong ka jingpeit ïa ki film jakhlia, kaba leh awria ïa ka met, ka masturbation. Bad ngi bam mo ïa ka met jong ka jingkhawai U Trai bad ka jingkwah ban pynjot ïa ki paramarjan, ban isih ïa u paramarjan, ban don ka jingmap, ban leh politics, ban leh kiei kiei kiba kynriang. Wat la ngi bat ïa ka kam jong U Blei, ngi bishni ïa ki briew, ngi kwah ban pynhap ïa ki briew, ngi kwah ba kin plan sniew ïa ki briew, ban pihuiñ. Hato ngi bam mo ïa ka jingkhawai U Trai kumta ne ngi bam da ka jingkhuid ka dohnud? Peit u Paul sha ki shithi ki nong Korinth kaba nyngkong, ka nong Korinth ka lynnong kaba 11, dkhot ba 27 haduh 32, kaba ong kumne shaphang ka jingbam khawai U Trai. Kaba ong, naba kumta uno uno ruh uba bam ïa une u kpu lane u dih ïa kane ka khuri U Trai khlem burom keiñ, un long uba rem na ka jong kata ka met bad ka snam U Trai. Hynrei to ai ba u briew un ïit ïa lade, un da ïit ïa lade pat ba un dih na kata ka khuri. Namar uta uba bam bad uba dih, u bam bad u dih ka jingpynrem ïa lade, lada um da bishar bha ïa ka met U Trai. Namar kane ruh bun ki long kiba pang sangem bad kiba pang khraw hapdeng jong phi, bad shibun ruh ki ïohthiah noh. Hynrei lada ngi la bishar bha ïa lade, yn ym da la bishar ïa ngi kumne. Hynrei haba la bishar ïa ngi, la sneng ïa ngi da U Trai, khnang ba yn ym pynrem ïa ngi lem bad ka pyrthei. Kumno phi ïa bam jingkhawai U Trai? Kane ka kren shaphang ki para bangeit. Phi burom mo ïa ka met U Trai, phi prepare mo ïa ka dohnud man la ka sngi. Phi pynkhuid mo ïa ka dohnud, ne phi shu bam tang ba la dei ban bam khlem burom ïa ka met jong U Trai? Peit u Judas, ngan ong ïa phi, haba u die noh ïa u Jisu Khrist, u bam ïa ka jingkhawai U Trai, ngan ong ïa phi, u leh kumno, jia ka jingïap. Pule ïa ka gospel Matthias ka lynnong ba 27, dkhot kaba 3, 27 dkhot ba 3 bad ba 5. Hadien ba u la dep bam ïa katu ka jingkhawai U Trai, ngan ong ïa phi, Judas u ïap namar u bam khlem burom keiñ. Mynba kumta u Judas uba la die noh ïa u, haba u la ïohi ba ki la pynrem ïa u, u la kylla kaba mut, bad u la wallam pat ïa kita ki 30 ki sbai ha ki ringbah lyngdoh bad ki tymmen basan. Bad u da ong, nga la leh pop haba nga la die noh ïa ka snam ba lui lui. Kite ki la ong, kata ka dei aïu ïa ngi? Khmih hi ma me keiñ. Haba u la bret noh te ïa kita ki sbai ha ka ïing U Blei, u la leit noh bad u la sdien ïa lade. Para bangeit, ngim long ban ïalehkai bad ka ktien jong U Blei. Lada phi la mad shisien ïa u Jisu Khrist, kam dei ïa phi ban lehkai, ban die tad dor ïa ka jingshisha. Peit, ka maham ka ktien jong U Blei, jia aïu ïa u Judas? Bad ym tang kata, shuh shuh para bangeit, na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 8. Ka ong kumne, namar shaphang kita ïa kiba la pynshai shisien bad ba la ïoh mad ïa ka jingai kaba kynja bneng, bad ba la pynlong ki nongïoh bynta na U Mynsiem Bakhuid, bad ba la ïoh mad ïa ka ktien kaba bha U Blei, bad ïa ki bor ka pyrthei kaban sa wan, bad hadien kata ba ki la hap noh, ka long kabym lah ban pynthymmai pat ïa ki sha ka jingkylla kaba mut, haba la sahnarphna pat da ki hi ïa U Khun U Blei, bad la pynlehraiñ pyrshah ïa u. Namar ka khyndew kaba la kjit noh ïa u slap ba hap bun sien ha ka, bad kaba la pynmih noh ïa ki jhur ba bit ïa kita na ka bynta kiba la rep ïa ka ruh, ka pdiang ka jingkyrkhu na U Blei, hynrei lada ka pynmih noh ïa ki dieng shiah bad ïa ki shiah buit, ka long ba la kyntait noh bad ka long hajan ka jingtim, haba ka jingkut jong ka ka long ïa ka ban thang noh. Para bangeit, peit ka ktien jong U Blei ka maham. Phi i, mynshuwa nga la ju ïoh ïa kane ka jinghikai kaba ong once saved, always saved. Hana ba la pynim shisien ngin im beit. Ngin leh pop katba mon, ngin ïaid katba mon. Em, em, para bangeit, ngi donkam ban ri ïa ka jingpynim. Ngi donkam, ngan ong ïa phi, ban ïaineh ha u dieng sohwaiñ uba bha ïa kata ka jingpynim kaba u la ai. Kam long ïa ngi ba ngin long kum u Judas uba la tip ïa ka jingshisha bad die noh. Lehse para bangeit, kane ka message ka kren ïa ngi lang baroh, ïa phi iwei pa iwei, ïa nga ruh kumjuh u nongkren, ba ngin khan adkar, ba ngin kylla kaba mut. Lehse ngi la jan long uta u Judas, ngi la don ha ka tmier. Lehse U Blei u kyrsiew thiah noh ïa phi na kane ka message. Balei phim kyndit thiah noh, para bangeit? Phai noh. Lada U Mynsiem U Blei u la kren ïa phi ka jingshisha, ban mih noh na kano kano ka jing ka bym shisha, ban mih noh na kano kano ka jinghikai ka bym dei katkum ka ktien jong U Blei. Wat pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Wat tieng ïa ka pisa, wat tieng ïa ka sbai rupa, wat ïeit ïa ka kyrdan, wat ïeit ïa ki briew ban ïa U Blei. Wat sheptieng ïa ki briew kiba lah ban pynjot ïa phi tang ïa ka met, hynrei to ïeit ïa U Blei, to sheptieng ïa U Blei uba lah ban pynjot ïa phi met bad mynsiem. Haba phi mih, ngan ong para bangeit, na ka jingbym shisha, U Blei un sa leh ïa ka kam jong u, un sa pyndap ïa ka jingdonkam jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi. Nga kren ïa kane da ka jingshisha, ngan ong ïa phi da ka jingïeit. Nga ruh haba U Blei u kyntu ïa nga,